Arngut kidkhot ka KSU Nongstoin Circle hakar patrek naitung arjar pusau kilalit hajir rahmat kipulet ka Nongstoin Police Station batsha sim jingkli ru halo ka jinglai khanrakot ik nongtrei barjala ki bon trei haki benta ba pe jong ka West Castles kini ki Arngut kinthop usamla welbas wanyang ubolong president ba usamla coming start kharsentio bobat yakakam kumujros kadri hakani ka singi de ki phongot kit khot bat nong elam ka KSU na poka district kilalit ban lang bat IMC mi te ki Arngut ki nong elam shan Nongstoin Police Station habai kren bat kilat thai khobor na kalyang samla Franklin CM Yong General Secretary ka KSU West Castles District ulapan rem juri ka sarkar ka bap tha ki pulet ban khot ajeri ki khot tang na ka daw bi khanrai ki kot kisla jong ki nong bala bar jala dak ba berngam ba ka seng kan peteng khanra be ki bar jala ulong ba ki bar jala kin wanchwa hakadur ki nong bala balada om khanra kin yele ban yo long trai snong hawa niwanang ni mta bangi keli kan kurkom di la khot ini hang ni nakal yang police department ki ong ba ngibis kat kum ko buat ba pemi ka lot di kamera mandar jong ka sang jungi hang ti apo pero aloy ruyang andai ka ikbas ngumo ki ong ki bis apo social media andai na perjungi hang ni idon ki bom don ru agat kasngi porba ni lekra hang si apo ruyang andai la syak phot lang hang ni te kalong ka ka bom sengoy hap bat bom sotonat te na kaliang jungi ngisngau ban penrem juri kumi kidi gijak ka jingle ka dai tang ka ban penting ko tempan jong ka sarkar bat kulit hang ni ulale ka kamram gatum ka jing tha ka jing te ngisau penrem jur ban boong ba ka dai kata ban nang pentron nan ba pismi ya ki kena jungi tumju ya ki khot jungi ko pasang nam ta ban kun persya ya ka isu ka jiman buhai sinong jungi manda kali ni kali police department yang undon kinu ba ai up handai ka daw hi ka dai di sopan bor idon na ki bor halot blapan bor ba ki hap kulit tang ni puno sta jap sim ya ka benta bat tu mangal ong meni ba ya ka jing khot hajir yang nim ta la pechunung rim tang na ki video na social media jingkli ka basai jingkli babat kaan ba penrekam pati ya ki basanaan atau dakaan nasna bakan no siliang kata rajul haba nipet keleng-keleng dari kasih mata silpengat kendon ikit khot jo kasek belai na kalian kinong baran klam pengat kendon iki kontraktor lane iki kinong trei bela ki bom biang ki kot kisla mengkiru ki de kinong penkenyan pengat ki selang kiru nang bakan an kan melong ke penok siliang bat namar ba naliang kaseng ingin ting kata kenat ingin ting ya takaru ngiyang namata kalawe ke judgment rupejung kumba kinong elam ki jongi nadu ki senam ki pemensua ki jupen kenmau ki juhika yang ni bahaba firung ki isu totep basiliang ka kejat pidon surok pidon hamadan bat siliang ka kejat pidon hathanat lan he patok nomor katan kum ki dekat bat kinong elam jong ki isu ngim smoker ngim soi isu ya ki ni ki bukum ki kini ki jingja handrai ka bangakwa ban ong kini ka por kolong ba hakabayade bat ka khana jong ka Nongstoin haki senam khnai pho hashwa jong senam khnai pho manchwa hone ha Nongstoin kini kidukan nadu kidukan cha kidukan di jing di bat kiwe di kidukan la sensar labat daki barjala handrai hadin jong ka jing ki jong ka seng ki isu bat hadin ki babun ki jing sak pensitom jing sak kam jong ki dekat jong ki isu bat kumjuru kiwe pat ki rong ba hakite ki senam lalak ban bet kerat no iki bat ngilong ka senong ngilong ka jaka ka balak naki nongwe ki nong ar kadaw kadai namar ka jing IT namar ka jing khindu jong ki long shwa ki jongi kabang akwa ban ong hakini kapor kalong ba ngi ki long mentang sim keliang yakani kari ka ba i jongi naki long den jongi nomor kata kijing penting kijing pen smik lang ba kita ki an lang ba kita ki lat ki lenti ki beper na kinong ni bor
kin omla satia ban khang ye kamen sim le ban khang ya kamen sim man syakri jong ki dekat jong ki isu kon ba iet ngi ju shat jing ba man la kas ngi hatu ngi la ju perkhat ba ka bam ka bang ngi bam ka tein em ya ka met jung ni Mai ki juba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi balik kini ka jing keli minta ka to ka dukan ration ba pen yai uba raju uya thu yang a Nrai man kapor yem ju yo ai kajing bam ki batay ka met ki balong ka daw jong kajing pang anemia pat kajing brie jong ki kman ba kum nu ngan lai na kini ki jing stam Kong nangkong pide ban penmelin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukom bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhaw ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kindon ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. kata kamut ngi dan yu khau 45 ba byang bha bat ngi Mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni kon ka fortification jong khau kanum khata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong khau Mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dai khon om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ni rukom shet kum ba fi ju shet yu khau ba fi thien kum ju ru la shet ya uni u khau okum ta te khon ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ya ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya